Te nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Te nga kwah ban kren ban pashat jingmut katkum kaba nga nga ïoh ka jinghikai, katkum kaba nga nga ïoh ka jingtip lyngba da ka ktien ka jong U Blei. Paralok ba ïeit eh, paradoh parasnam, ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep bad baroh ka jaitbynriew ha ka pyrthei. Ka pop pynïap ïalade ka dei ka raibi ka jong u Judas. Ka pop pynïap ïalade ka dei kata ka raibi kaba ïar pateng na u Judas Iskariot, kaba die tang 30 kita ki sbai rupa sha kita ki nongïalam niam. Bad kaba sngewsih ka long ba don ruh ki balang Khristan, kiba bun hi ki balang Khristan ki jong ngi, ki bym pat tip ïa kane ka pop pasi lane ïa kata ka pop ban shim noh ïa ka jingim ïalade da lade. Kaba sngewsih ka long, ngi ïa long Khristan ha kano ka dur, wat tang ïa kata ka pop ban shim noh ïa la ka jingim ruh phim ïa tip. Phi ïa long Khristan ha kano ka dur. Nga, haba nga ju pyrkhat, kam myntoi ïa ngi ba ngin long Khristan lada wat tang ïa ka pop ba pynïap ïalade ruh ngim nym pat tip. Te nga ju pyrkhat, hato ngi leit pyntbit Baibl ha kano ka dur? Hato ngi leit long nongïalam niam ha kano ka dur? Wat tang ïa ka pop ban shim noh ïa ka jingim ïalade ha lade ruh phim ïa tip. Kata ka dei kaba sngewsih ban ong kum ki Khristan. Ha khmat u briew ngi pyrshang ïa kaban ïalet. U don ruh uwei u brother, nga ïohi katu ka khubor mo, don uwei u brother da kaba burom. Nga wan nangne ym ba ngan pynrem, ym ba nga wan ban ïakit nangne. Hynrei ïa ka jingsniew kan ïaid long hi ka jingsniew. U don uwei u brother shispah uba leit pule mo, uba leit pule ha kawei ka jaka. Te kyndit kynsan u shim noh ïa ka jingim ka jong u. Te haba u la shim noh ïa kata ka jingim ka jong u ïalade ha lade, hynrei ki dang pynrung sha ïing mane, ki dang leit duwai, ki dang phirat, ki dang kyrpad, hana ba dang ïasaid, ngi ïasaid ba khnang ba un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Em phi, em, em, em. Kane da lei lei ruh em wat nym ngeit kum kine ki jait jinghikai nga ong ïa phi. Lada ki nongïalam niam ki jong phi ki hikai ïa phi ba uno uno u briew ba pasi u ïoh ïa ka jingim bymjukut, kaba mut uta u dei u Khrist lamler, uta u dei u Soitan, bad uta u dei u ksuid. Nga ong ïa phi, kane ka jinghikai ka jong u Soitan, kane ka jinghikai jong u bymman. Ngi i bangtu ba hadien ba u Judas u la die noh ïa u Jisu, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingbym nang thiah bym nang dem ka jong u, ha kaba kut u shim noh ïa ka jingim ïalade ha lade nga ong ïa phi. Ka pop kaba khraw tam na pdeng ki pop ha ka pyrthei hi baroh shi tyllup nga ong ïa phi, ka dei ka pop kaba pynïap ïalade. La ngi pasi, la ngi dih da kynja dawai kynja bih, la ngi ngam sha ki um sha ki thwei, ka pop pynïap ïalade kam nym don jingïadei bad ka mon ka jong U Blei. Ka bainong ka jong ki ka dei sha ka dujok ding kaba bym ju lip. Lada nga kren kumta phi ïa mong, lada nga kren kumta phi ong wat bishar. Kata ka kyntien bishar ka ïaid da kawei ka kyntien. Kata ka kyntien kaba nga nga kren ha kane ka por ka long kum ka jinghikai kaba pynsngewthuh ïa phi ki nongïalam niam. Phi ïa long Khristan ha kano ka dur? Wat tang ïa ka pop ban shim ïa ka jingim ïalade ha lade ruh phim ïa lah ïa ka ban bishar. Te kumno kein phin mane ïa u Jisu? Kumno kein phin mane ïa u Khrist Nongpynim jong ngi? Kumno kein phin mane ïa uta uba la kyrkhu, ïa uta u Mynsiem Bakhuid? Ha kata ka paradise lane ha kata ka jaka kaba ngi kum ki Khristan ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. wat tang kawei ka pop kaba rit, kaba rit ruh kam lah ban rung sha kata ka hima ki jong U Blei. Namar ka dei ka jaka kaba kyntang, ka dei ka jaka kaba khuid, ka dei ka jaka kaba dap da U Mynsiem Bakhuid. Ka jaka kaba kyntang kaba dap da U Mynsiem Bakhuid, ka jaka kaba kyntang haduh katta katta, ym don hangne ha pyrthei kat kata ka jaka kaba kyntang ha kata ka hima ka jong U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ka pop pynïap ïa lade, nga ong ïa phi, kam don jingmap, ym don jingmap da lei lei ruh em ha khmat ka jong U Blei. Ko ki nongïalam niam, ko ki nongïalam balang Khristan, lada kita ki nongïalam niam ki jong phi ki hikai ïa phi ba ka pop pynïap ïa lade, phi ïoh ïa ka jingim bymjukut, to mih noh. Nga sngew ban ong ïa ha kata ka por da, to mih noh na kata ka balang kaba ma phi phi don. To mih noh na kata ka balang kaba ma phi phi don, lada ki dang hikai ïa phi kumta, nga ong ïa phi. Ha kiwei kiwei ki balang Khristan, wat ïa ka met jong u briew ba pasi ruh ngim don hok shuh ïa ka ban duwai, ngim don hok shuh ban leit rah sha ïingmane, ngim don shuh kata ka hok ban ïasaid ha khmat jong U Blei ïa ka pop ban shim noh ïa ka jingim, nga ong ïa phi. Bad kam don jingmut hi ruh ban ïasaid ban duwai hadien ba u briew u la ïap. Kam don jingmut hi ruh ba ngin ïasaid hadien ba u briew u la ïap na kane ka sla pyrthei. Kaba ngi donkam ban ïasaid ka long ba ha ka por kaba u briew u dang im, u dang trei, u dang ktah, u dang ïaid, u dang ïeng. Ha kum kata ka por la ngi kwah ban duwai, la ngi kwah ban ïasaid na bynta ka jingim ka jong no jong no. Ka pop pynïap ïa lade, nga ong ïa phi, ka dei ka pop kaba ijli tam ha khmat ka jong U Blei. Ko ki nongïalam niam, ko ki nongïalam balang Khristan, ka pop kaba khraw tam. Nga ong ïa phi, lada nga nga pynïap ïa kiwei, ym don jingmap. Lada nga nga pynïap ïa kiwei, ka dang don ka jingmap ïa nga, lada ngan kylla kaba mut. Lada nga ngan pynïap ïa lade, nga ong ïa phi, ym don jingmap. Da lei lei ruh em, ym don jingmap. Ym don jingmap. Te wat nym sngew rem, wat nym sngew ba nga ngan pynrem ïa phi. Hynrei kata ka dei ka jingshisha. Pule bniah bha ïa ka Baibl. Te tang kane paralok ki video ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Lada phi sngew dei ïa kane ka jingkren ka jong nga, sngewbha like, share, subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Khublei shibun.